ki khubor ka bate si TV. Lawan Rashaphi taka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ke East West Group of Institution Bangalore kebeladon kemasan post MA bat ke bapau baha ke kod admission na kebenta ke nursing and paramedical course yang jingte bakambanya kol hakini ke number harum. Hadian balawai ke jelang jongka Kynhun kiseng kibadon haka Liang Pyrshah ya kibalatip kum ka Indian National Development Inclusive Alliance lani kabaki khotlingkot ka India kabala long hayeng sa jong u president ka seng Congress u M Kharge kani ka Kynhun kala shimya ka rai bakan Shong bet no haka Liang Pyrshah bat kan om Pyrshang satya ban ya thiet kulai lani ban kwa jubor ban thau sarkar ka Kynhun jong India kalong bakila sohon ya kara jong ipajba ha kani ka kenti ka bamenta bat kila kam bakarai jong ipajba ka penishai bakila ngya ya ka BJP hanrei kandang yo hi ban thau sarkar namar ba ki don ki wei pat ki seng ki bala let senrop lang bat ka BJP ka Kynhun jong India kala rai kut bakan Shong bet no ha ka Liang Pyrshah bat kan pendep hok ya ka kamram jongka bat kan omailat ya ka sarkar bakan chule kat bamon kumban chupan kan mahong ni baki seng ki badan hapo ka Kynhun jong India ki kinthop ya ka seng Congress ka seng All India Trinamool Congress ka seng Samajwadi Party ka CPI bat ki we pat ki seng ka Kynhun jong NDA ka bayalam da ka BJP kan Synshar Biang sa sansnem ya kari India.